Ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ. Haga jimpule naga kitab Genesis ngiyos ngo ba ubre utreka hapadeng kikul jangu Jacob jait benriu Israel banwanra jingsuk banwanra jingmap bantelan iki ha lor ka jingit ublay hoy hapadeng jongki kalaton ka jingya pai jingya shun jing betar pat ka mensuyam ban penya henry minta utrai ula bo ya kala kalendi hakama jongki ba kindup la banwan piang sha ka jingsuk ka jingid ba ka jingid ka ba pension nongre ha lord ka borjo ko pale but yes no hadukat no u Joseph ulas no si ula babai ulas no kenja ulas no marway but ula don hawu born jait ki jimong kampalat nak liang jongi himen ki parajo Henry u Joseph u maklut ya ki himen ki para but nila banyoi hakeno ka dur u balai ula trekam hapadeng jongi nius no ya ka sur bala kren da u Joseph pimde ben solusi ya ka balajia ya ka bapila lehanga ude u balai ula saindur ya kane banjia kumne banyada yani nak jingjot banyada yani nak nemsunir utrai uble ulabu ya ka saindur ka bakam kerpang lempa ka jingsha shitam jogu Joseph lempa ka jingsha shitam jogu Jisu ni barong ilayo jing penim banyada ya ki jait benrio Israel uble ulasha ya bu Joseph bansha shitam kabapalat liang ban namda lemba ka nemsiniu utrai wanra biang ya ka jinyesu pe ka kano ka dur uble wala pin arrange penrendi ya ka taka jinya kendu ba Joseph ba ki himen ki para tenden ko himen ko para ki nemsiniu ki wan ha ka jingem jongi ha ki inga sem jongi tenten ki wan ki jimpang ki jingshitam ha ki inga sem jongi kane kalabalong karukam ba ublay wanra biang ya ka jingsu ke jingyatani tenten kade lemba ka jingyap jongi ba ye ba toin jongi ka wanra jingsu ke jingyatali nama instan ban ya jan ba ki himen ki para ya ki inga sem bala jot bala pra ya ki himen ki para kila dom kila betar kila sajinai kinstan ban ya trelan kinstan ban ya tali lemba kano ke jingjia basnosi nila ban yoi hakama jongi bunsi ya kumkini ke jingjia kaba mut ko himen ko para niha banang ban yoi ya kakti jongo bale what haki jingjia basnosi niha banang ban yoi ya kakti badon bor jongo bale what haki jingjia ki jimpang ki jingshitom ki jingjot ki nemsuniu ki bahar hukom ublay utrekam lemba ki jingtalo jongi ublay upenjana ye ke jingim jongi lemba ki jingjia basnosi tengi habanang ban yo ibarabor yakakti badon bor jongo blay bawanra yengi shaka jingsu shaka jingi shaka jingma markalya kane kalonga kubo kabangios no naka jimpule baningkom mentakasni tinakane ka kubor ni don kamban paid shaka jingem jongi shaki inga sem jongi nangda hatu gospel ujisu udang pa yaki apostol jogu barula on yaki kile yala yaka hima ubale kala jan kane kalong ya per naga rukam Moses bakinongya tulupa kila yala haka jutang barin ke jinyalap kalong barabor syapang ka jimba jimiat jongi beri haka ne ka parte syapang ka roy ka pa syapang ka spa ka peu
lada pi kongu ya ka hukum jonga ngan kindi buram ya pi syajram palat banya kiwei pa ki jait bentriu pinum kerdubam pinum kerdus spa henry hamni uji supan wanra menda ya ka kubur babha kubur kambashibun banya ka kubur haba ki jait bentriu Israel ki layus no nadu kinungyalam jengki minda ka kubur ka baba uji suang kala dei ka por ba mangi baro ngin stang ban perkat bat puson ban wan ya ka hima jongo bale ka jinglong jong ka hima jongo bale kalong ye per na ka jinglong jong ka hima parte ka parte ka ba mangi im ngit perleu jingmut tang ye ki bang gading ka jing snowba ya ka spa ka per ya ka jingkoi jinghia henry ka hima ubale hima ubale ngide ben perleu jingmut kam ya ki ye ke baro ka ba kam kinjan ka ba kam kendang ka ba kam koi ba ngidon kam ban perkat kumno ngila balai luit na ka po te ki apostol kilayala yakane kahima kabatimay kane kalong ka kubor babha kalong pala yakane ka parte ka ba mangiim kadon kawai pat ka jinglong ka ba ngide ban trang ngide ban wat ngide ban im pala ya baro ka jinsno ba ka parte kaladon ka hima ubalay Niha bantran ya kane ka hima ubale ha ka jingim jongi banya ka hima jong kane ka parte ka ba mangi em badena ka daga daw haba ujisu la paye ki ula ye ka bor rengkat ba ka jingya la ya kane ka kubor ba bha ban penge ti beriu kan sebur ya ki dakishin ba ki bapang ki niyo bor kinyang lingkod ki niyo jingkoy ya ke ba shong soi kin lai loi ya ke ba ya kin yim biang kane kalong ka dakashin jong ka hima ubale bale kane ke dakashin ka bon knamba bon ke buriu kin stang ban snutanad bon ke buriu kin stang ban bod nama ni donro ya ka me ni imro ha kane ka parthai balu jisu shimla kendai ia ka jinglong dojongi ula ko ban yada ula ko ban sumar yangi bakum juru ko himengo para ujisu ula bataya ki apostol ba haba pile kano ke ying ai jingsuk lada don ki buri ki babik banyo pediang ya ka jingsuk kinyo ke jingkurku henry ujisu la buru lada ki beriu ki bayus ngau ya ka jingai ku blai bat ka jingurku bat kim don sisa ka jingbit ne kim sim labiang ya ka jinglo te kan wan pai biang kabam mot ko himen do para ngi baro ngi duai na ka benda ka jingurku jogo blai man ka mas bakoi man ka jing duai man ka jingle riu blai ngi le barabor bangindup yo jingkerku na ubalay ngindup yo jingsuk na ubalay henry ngiklat ya kane ka benda ka ba ujisu kadaw kaya ka benda lada ngimpat kreb ha lada ngimpat snubyang bha lada ngimpat pinbit yalate ban pediang ke jingkerku kanum sashu hapo joni kanum wanhyar shu halo joni leseng ni lebon ki tamasya henry ka jingkerku jogo balai kan sa jingai hamangi pei bun ki inga sen bun ki beri hakane ka jikka ba mendang ilaban yoi ki persamal le bun ki kam riu balai henry kindon kano ka jingkerku kalong ka wei ka daw hangi ni don kam ban pelong ya la de ki kum ki beri balong ban pediam ya ka jingkerku da ka jing snow ritmen siam da ka jing tuai daka jingtran ya ubalay pay ujiswan kerku ye ke beriu ai jingsuk ye beriu bad nangda ula on ka jingkerku jompi kan lada ki bahaying kilong ki babik ka jingkerku jompi kan sa lada kimlong ki babik ka jingkerku kan
pai biang shapi kadon kawe ka jimma ka bangidon kam ban pe pamba ha ka jingim mensia bonsin ka jingkar ko ka bangitran habangi pedian bonsin ha ka mas ba ko itne kano kana ka jingkar ko hato ka le pai biang syaki balakar ko yani nama ngimpat don ka jinglong ngimpat don ka jingi ya ubale ha kata kadur lese bonsin ka jingkar ko jogo bale kala le pai syauhi nama ka jingim ka bamangi ngidon kan ban puson jiliu ya kana ka benta kato ka jingkar ko jogo bale kala le pai biang syabu haka jakaban sareng kat bani haka jakaban sah ki inga sanjoni haba ka jingkar ko jogo bale kam treban sah ki inga sem kalau ka jingjo kalau ke jing sausi kalau ke jing topa to gidon kamban penpe ya kadeka benta ana ye pia kadeka jing puson ko kimen ko para hato ke jingker ko jongo bele kasabani haba ujo jo sakula map ye ki himen ke para ke jingker ku kala sabaki haba ujo sakula yesuk bat ki himen ke para ke jai pendri Israel kala roy bat ki la don ke jingir u bele alochmi to ginduai Katrai Jesu Nis ngungu yeme Naga benda Kajingkar ko barok kiba Mela teste haloj Pelong yang ikikun Babit pen pediang ke kajingkar ko Pelong yang ikikasen Babit pen pediang kajingkar ko Bangilaw kikun Kiban imrangkat pat may Silantar kajingin Yan ya ro Yaw try Jesu Christ Shalom, Amen.